wan sinesha pentur keba ban wantong peciu. U peciu dai u jat kenyang ba imha ki balok kti. Bantong yu peciu ngi khamyo bha ha ki banai telang, banai kelalengkot rempang bat beber. Nemar hakini ki banai telang ka kala rengat. Te hakitu katukat ne ki ki bala rengat bala lang si jaka. Te ki peciu ru i don hang ta. Bantong yu peciu ngi ngah bantong lang bat ka kti. Te sakan ru i kutu kti. Bat ngisa jit kutu ki peciu. Peciu dai jas kenyang bangi kota ktin snong jongi. Kaktin kasi biya sutu lang baro ngam tip yu peciu ki khot kumno. Nrai kaktin pareng ki khot u dragonfly nim. Kajing im jong ki peciu ki sedang na pu Te haba ki peciu kila biang pura kajing he jing san na pu Habadon kitu ki plang lene ki jing tung harud jong ki Te ki kiu no shabar sedrong jong kitu ki jing tung na ki plang bat ki dam hang to kato kat nepor bat kisakla show wepat kenyang ubang ikot tak tinjongi nyang ben bat hak tin parang yu nyang ben ki khot dragon fly. Dragonfly bol im haringkel te hadin katokan ne porpat ukap leng biang ha te sedang biang kumta ka jing im jokini peciu ban set yu peciu hap sat pen khuj bha namaru dai khanyang ba im ha balong kti ting haban sat bun sen hadu kumba nyau hadu prasin habau la khuj bha ni sa shet shet ni kecil ngap penentam tenda pendam kemelu mbak piat Din bela de bantet ak saap kumba katokan nepor hadu ban dar khiang bha
Daular keng ba ne u pacheu la I u bang ba Ketigasin beningkong nga bang persang ban bam yu ne u kenyang ne uday u kenyang uba bang shaban bam